kubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka khnam uba adalban nongrum uba batru kum president haka khat sautari ujeliu arhajar arphawar ula penpa ba ulong balakloi banhiar nakashuki jinglong president jongka khnang banwan ra biang ya kajinga teli hapdeng arkan hun jongka khnam kabalayalam do uba pendap saibon kum president bat kabalayalam uba adalban nongrum habakren chakilat pathai khubor uba adalban nongrum ulaya thu bakane ka jing terwa jong uban hiar shuki kalong hadian bakalami ki katu katne kilat pathai khubor ba uba pendap saibon ulakan tu yo uba adalban ba on hiar shuki no shwa kum president ka khnang banla ban wanra biang ya ka jinga de jingmon kumba ka julong hashwa ke election MDC house name arhajar khat khandai uba adalbert ulakhot laweru ya ka kenhun jong uba pendam shaka jingalang ha ka yeng sa jong u ha ka khat henyau tarek u jeliu ha ka por lai shiteng no phaisngi ban ya ta ya ther ba kumno ban penbet biang ya ka kenrum kenram balami ha ka khnam bat ban perkhat ru ba kum president jong ka seng ha aon a ya ka shithi e no kam ka jong u kum president jong ka khnam hani ka por ma kum president jong ka khnam bat kum MLA ti hang ni ngedon lang i president ba strong kharjana i secretary i ba niel ele susi pada jong ka 17 north long constituency kilong kami budan nang dekat ni por kumju i president jong ka state wing ba glenbert khongwer teni ka por ni khot khanang ye pi kum ki press ban ai ka jingshai chopai ba khamtam connection la dong hakhamat do ti khanam bakin duk yo ya kajing shai pada kajing long kajing man ka kajing korum karam jong ka khanam nadu ka singi ka ba hadin ba job ya ka MLA arjar khat para ti hani ka singi na yo mane shong me phli jumut bat kini ki prano elam ti halor ka kor khubor ka bami menen ka singi na kaliang jeng ba pendap bor saibon iba lapan pau bailong iba kuloi na ko bantaban yasuk ladangi hidon la kajing stu jumut bakum nungin penklan ya ka khanam kani di kajing tharang kajing silang kajing angnut kajongi kum kiprano elam nadu kasing basdang ko bala khai ka khanam la khai ka na ko banta ki ban sakha delor tak norim ha preng kajing e ha preng kajing penshoi ha preng kajing tenju ni scam bi triang ti kadau pat kalau pelong ini kijong jeman ngasngo komen aku kalian ngai kublei ba pandap saibon bela penpau lema kor khobor menen bakadau kadai nakadau jong ka MDC ngako penpau khendiat alor kani kadau jong jelong jeman hakabadi ka MDC ka ba ladep hau arjar ka kandai ti kadau kolong kami kadai namar ka MDC tiket kabari hangni po jauh mau prem coba combine lang bari kamu khar pentor ti hangni ki artadi ki constituency ngelaya keren habasit abasai hagi tu ki por ni ong ba ino si yakni ki artadi constituency manga ko memali ko MDC ringkat bar ki unit ni perkhat ke babahan u batam i nai pengkatha khali yak CEC ngile mangi ke babahan u batam khanang ba nginum dono yakni ka seat kabadi jong ka khanang tikimi ki korum karam hadian ba ngada banbu election la donru election committee na election committee kabla thum kerpang daka CEC bat la don lang rikat giru hani ka singi ka banjit ban phai taki kartong MDC ti halor ka jingdon jongki bat ki bade ki observer jokpor tendre la rai bat karai bombi hani ka singi kalong da khongpong pat daka la poi support CEC ti dei kini ki dau ki bapen kiba pelong bandon ka kerum karam haka khanam masuk komen mana kali yang ba pandap saibon ibang ya don lang rekat sisen kasing Singapore kum ki pradkhot jonga seng ki issue ngelong ki parano ngelam ngelong kum sipara bat kum ki pararang ba ngelai trei ka kam malakit ya ba ya kalingkor ban syakri ja bandul maki issue lembaga khanam tingi susi kthang pat bami kini ki jenja bawon ra adu ni upot uba kadon tang jidu nong sudah nadu ka por bakhai ka khanam la khaliap ya ka khanam adien spousnam te bangila persangon penne
ngaku abu pai ba jong constituency ki bla jit nga ke jing it ba jing shania ba kenum so thu bakla ngamju thrang bor ngamju raha banong noilam lega dai tan amar ka situation hadien ba kawan kata ka jingja hapo ka jinglong jiman hapo ka jing raha juga MDC hagiti ki por ngahapan sengap banyo dekat barki para noilam hapo ka 70 not chlong constituency jong ka jiao mo prem constituency nganomla ban bypass naki khamtam kla panjob bar khamtam e pai ba ubla ai ke jing job da ke jing community bar ke jing karmen tede lor tak nong rim ngapoi upot uba ngan syong ru je ngan yang ru tingko langan mi ru kan song batola job na ke mali ulami no ladang syong ru ngan habban be a part of every wrong decision making de lor tak nong rim ngam ko barsha sokom da ko ke jing thumu ngelum ki paranong elam ngilet po Delhi kumbang iya prosedur election ni pendep kita ke proses jong election ban penbiang sis pangut ki priu ban register ya ka khnam ngidang perkhat bakan mi ka khnam e lani khnam b tede ni po perkhat pakalong dang ni ka lenti ka don dispute adu mentar bakadang sateng ru po ka kut tenrei hakani ka khleman sukumen bangani i pa khobor na kaleng ba pandap ngarung bakloi ki para de hot ki jongi ru ki long bakloi mangela yakran bakla ajumut inga kan ba ngi eno enle yu kita ka post president ka parti ngila ban penkha ngila ban peniap hande ka jaj ban riu sisin bakalayap kalayap tinamar ka jaj ban riu nga keren da ka basai bangan sim ni ka sinjam ka jonga bangan step down kumu president ubala itu lembak ECI ngan penken mau haga sing arp santri ubnai balai arja arpuar menta usnem ngalai kendo balba pendap balba Thomas balba mai pasa ba di ba wan khar ngilai song ngilai perkhat ti kalami ru kejing ajemut ni ba pendap ba delbot barit ada pikua kejing suk step down no na presidentship post nga compare nga kloy ban pediang ba pendap saibon ngalai uni ka post larang idon kejimut ka bokhoi larang impat don kanono kejing ya betit nani kejing ya lech kadiang sakamon menur nga keren yang ini ya dang sakamat yang ini penpet yang dikelenti namar ba kumba kalong mata ngi sungu sorong badai tangka khanam ka badai ka parti trairi kidon ki parti rulo kidon ki parti national party ngi ngi sungu sorong badai ka parti trairi komot ba parti trairi umur ngin pet klam compromise klam sha sokom haka daw jong shuki kumngala monong naktin pareng for the reason of the chair or share nginum la compromise ya kari barkajat benriu tede lor tak nongrim ngalasim ni ka sinjam bat ngakentu ba pendap saibon bar ka group ke jongpi tonginya don nang biang kum ko ga yeng sem nginyalong rang ba subha sim ya kani kum ko official notice lemba ke press bat media ka ba ngilapen poi ngilapen keren lemba kani kia por mapen subha ban sim kia sim serious lang tonginya sim serious lang ba ka singi khanyo tore lai siteng ngine kendo hangni po iyeng jonga soba ban plek khain kapor simbe kani ka top most priority wan sani ke jalang wanamong ba jingwan jong pi ban pendem hanga nganamong hiru ba jing eno ka jonga kum president ngan pendem hakamat jong pi henre kalong tang ni koi ngile ngin simbe ni ka sinjam kalong ban pen imbiang yala ka jong ban ajing kermen ban ajing singan ya kari ucap bandai jing kebatong kampalat ya kejing singan hakum ni kapor bar kejing senran ya ki nongwei ki nong ar ngilai i kejing khalam jogi building ngi kejing khalam jogi jing kieng ngi khalam kejing ka school of patar khama mata kasing kini gide ha ka kerteng ka scheme ka kala ka scam tidi ror kini ki nongrem ka bangi kum ka khnam ngi sokya palat maka corruption ni posti ka long sabab palat dir mar kadao ngi kwa bana kalian ka khnam ngine penbai ngine songlang ngine kenduk lang bat ngin bangin perkhat lang ini peli jumut kumno ngin ya pada ni syakmat ngan tanda i resignation kata ngala keren habasai lembag jong pi press media syaki pai ba bro barkam tam syak konstituensi jonga baka post kam long e nga ka bokong san hi kade ka bangin trelang ban pendep ya gejing thumu ka bangi angnut balai la pen khai ka khanam tede lor tak nong rim ka bang skwa pen pa hani ka por bahani ka singi art nyutrik aku barkan ka basai oi ba pendap saibon ba ka group ke jongkiru semua ba sim kia amar kani ka singi ba khadu pai ba
ngatip pula ngia pula jelep bania pet yang ni kejing korum keram kan bakajak penriu jungi kata na paling kejing ngi na yakun pramangi ngim siam la pankhai ka khanam nang tam yakun pramangi na yakun na po na du ka por ba pankhai ka khanam hadu manta ngi klet no ban yakun pat sabar na ta daw mo ipiram ta kejing du no arpo snam kadap manha kani sautorik ngim siam na yo ban rakhi angin skem mala ngi poi cha jesuk basisha na du danur ka man siam ngin sei biang ngin ka lama cha ka khanam ngin kan tiu ka ngin penher ka shajarong barkham shajarong kham kan wanra beng sei sian pejing kerman hakari barkajat ban riu ku jongi ngako man kran ba sai pat khanam ngin sai lang ba pandap sai bon ngasi mi pi ku men kum parlok bejan kum si para ka mane trelang yang takajat ban riu na du porki siu ka khanam tu ngin perkhat lang ngan ngakloi ban tanda ka resignation Henry yani ka group kabla lead mga kumbang na persai bangalit chati umde ban persai IP inde ban form da bada ba register da koi ko bala ban mi ke khnam i ne khnam bi Henry ka wan pat da kum ni pat ngapan pediang ngako man kana basai bahane ka singi ngan tenda ya ka resignation tabang ini perkhat pang ini tender hanu man ai ni ka kani ka resignation ke jonga namar ya kani ka office tamai hapo jalam ku jonga la itu baladon ka record hapo ECI ngam kwa bani kran ko pi ba ngi klo bani klet ki bro ngar ngakran ba sai bangi klo bani klet ki baro kanang ba upai ba scam un chan ko mangi pej manta kinon tang artali kinong rem hani ka arjar arpulai ka bangin le chupai ba artali kinong rem ka pisa bat kanong rem den mat kadaw ha bun ba kijing terwa lawan changa menyele de bun ki party ki parlok ki bayet nlei ngaku apan kana basai kani ka bakut kasngi ko bangin kren menyalap sepang ni kijing kaja jo ka khnam bat ngam kwa banyak lendet na ki para member lani na constituency kabala penjob nga ngakwa bada kalenti bakani ada kabet ya ka khnam tungin ya lenti nangis khamat ha kalenti badai bala da kambet ju tungin ya penkre banga ka kwa bangkar lupa si pai ba bangar mana penkre kumnong di bania kumnong di ban simpar karai nangis khamat tengah kwa bangkar basai son penkut bakani ka tanda bangan tanda ka resignation ngalalong bakloi ngan tanda tabang ini perkhat lang tu singi kumdo ba pendap ladangan tanda hafi hamar ba chatila itu ya la record ya apo ECI yani ka group yani ka new membership kablai lam dama apo ECI rekam so pair ki ngin aklet ban ngin tanda bangini perkhat pat kumnu ngin ya nangni sakmat mar takadaw ngakar pat jur dak basurit subah ban wan khanang ni kasi nginyalong kum sipara nginyalong kum siyeng sistem namar ngit scam piru kan ka khnam ngar wan ka khnam bat mangiru nang ka khnam bat kipai bar nang kibin ti sibun naga khnam tempat kadaw subah wan khanang ni kasi wanum ai daw kumui namar kani gadi bakhadu ka bangin keren lemah media habde ba khnam namar nglasim karai ban tanda ka resignation to bangini perkhat lang pat ngin tanda hakno kodur hangno pat ngin tanda tempat kadaw ngasim kani ka kabu ni ka por ban pen kan mau sa sisian ngam deu bar ha bor ngam deu ba tharang eta jilong nong elam namar ka por ba khlep ka khnam ngam sim long angan dalam manga ngan penne ngam ong kumta ka ba aru la job saut kum ki parlok apo ki MDC laingon ki parlok ki no dengan nang ne kata di arja ka khandai kawan be arja khat saw ngi job yang saut laingon ki phet biang ngane biang maroi te kum no pun ong ba ngarha bor ngathrang balong no elam repo ka government hadang alet ban join full fledged kum way na playing member hapo government ngan yo be mercy post nang la mercy post ban yakran ta present post ka bangang lut ban akit ram sibun ba ngit scam ba kan ka bakut ngit scam ban ka singi penwan ngin yakran ban ngin sotu par kum ngin ya ani shkama tirada pikantat yang ni kijing kerpat kijungi ngir ngai ada brai na simi karai ba ngin tanda ya resolution ada P1 dan ada pimpoi sani ke jalang ru bala pipoi du ngin yakran pat kum ngin tanda da ba ngia borom mar kalian da ka mansim ko bukhoy ngin ya pedang yang jing ai jumut wei pat bala da pim ya poi sani ke jalang ru pai ba long blakre ngan tanda ka resolution bat tungnya pen kre lang bar ki ka rai ka bangan rai kan dei ka bahatam bat kan dei ka badaitam ringkat bat bat kan ni jing terwa ka jungi ka ba kanap bat ki kan hon ki jong ki kin suba ban wan ani singi warum sim bang apen tip lemah ko khobor lemah ki press ndai sim kan dikum ka official ho kan ga unofficial ndai sim kan dikum ka official notice ka bang petip lemba ka press media bang scam penum kan tai ni ke jiker pa ka barit ki jungi bang ikwa no bar penkut no ngitip
tang ni kawai maka jingsuk inum la ban wat nginda be sisi inum la ban larangi wat sisi inum la ban yo jingsuk di hal dia ka baki ong rakti nong way but there's no way to find peace is the way tai ni kentia ka jing kli jong pi baning kong ban IT wa pandap kam le ban IT ba pandap da bobrong la pan sai lengan tanda hi karsination nam ta ka jingsuk bagi pai ba kanum kulumar ba ka khanam kanum do legalenti ka play siwe rei kamdon kaman sim kumon kamdon ka kaman sim kamon male chano no party le ka por kan poi ya ka bakan pen boru inga habang haban mon tendre kata kam padon tendre ka baar ka longba ha kata ka singi ka ba show ban tanda karsination ni ya karen na basit basai kum kirang ba kum ginong elang basisa ba kum nungan tandar hang nungan tandar bar kum nungan ya chakmat ada kabyang nande kata ha tika baar pat ba piong ban khot iki way pat ki parano elam ngan perken mau pi ba ki ki party ngim tip ki kha kumno le ka khram la kha mar la punya ka life light le kisnam hak ji adan ti kum ki isiu ban chakri ja ban riu bala khai ka amar ka dauba jong ja ban riu ya ka khnam kam de ka mar kan ti jonga nani kam de ka mar kan ti joba pandap ani kam de ka mar kan ti juno ka de ka nong kan ti ka bangin ri kan ti shaki lawe bat ki long dien bin ai kan ti pa ti halor ka ba ngin khon ngi ka khnam ngi pen mlian tang ni ko wi ban ngi pen kongu i pa ba om da ka bangi terwa mar kum bolong matah de pokos si jonga kham tang ki wei pat ki party ki ba hespa ki khot meeting ki ai ar la hajar wi brio ya ki wei ya khwei ka brio mar ki ai ka unit lai pho so pho jar nam tip nei ki opisa ka ni ga de ko bakla dep nga sungit ba ki ki ai ha ban ai te ban ngai ru bai ki ai ka ba kin ha ban the ai man ta asa ki da job ni te kin tu kin luti pai ba husiar nei ki ni opisa mar mo ipi baru khoi kini ki eki kita kising bapau hapo jala ju ini khnet sing kamle ka scheme lemba ka scheme ka kala ka scam te ban apen ko mu tang ni ko we maki pai ba lani kita ki prano ngelam ni ani kiwi kiwi ba ko anwan bar sno ba khanam ninum le ban khot ninum le ban khro le kin wan lemba ka nongrim jong ka khanam ngam ram ki ke jing sa no de kata ba ngam ji ka ni hiru ka presidential post ni ko mo pan mau ne maka dei tang na ka daw ba ngan shong ji yang ruting ko tendai dia number tak tahu, kumba kalong, siapa ICI, lah itu, wala record, apa ke jalan cuma kum presiden, dengan sui kata, dengan tak ada wan kot ada kesini, kan yo tadi, ini aja buat nak dengan tanda hang no, kamu buat tanda ibu tanda, kamu juga kata kami habis ada garanti kan, kemarin kan dia rumah suatu bagi hapan kot immediately ya ke general election, dia ai buat long malong manur mide, ngam supir kata, ini banyak bunut, nani ban anut kata. Dan pokok satu kalau bagi dia banyak pada kalenti ban pandai ke prosedur jong election jong constitution jong parti kan kau kalau kau ni lada ka tim kau buat pendap yalam la itu sebab election commission of India buat dengar temu kali punya kini punya pandai biwi hapan IT biwi dan dengar ngan perken mau pian bapo ECI la itu bala record ya ka grup ke jongi yang ni kan dia membership ke jongi temar tak ada orang pinam tak ke jingsuk na ka banta muna pen urlong te jing temu jo khanam lamba arpos na mangi tang jido nong ngele mangi hapo ni kham khai khanam nyele para mangi ni ham khana ngi khai khanam nyele ki brio bana par ki bathamu bande thambor ya ja ban riu jing te de lor tanong rem ko ba ngan pen pau ya kani ngine karen bar ka byang ke jing karen ngan tanda pat ha bade bande karen ngan tanda re ka resolution ko jo ha ko bade ngamut da kalenti kan sha bor license nem saus nem ngi khame kan ro ngi se kan do tang ha por election tang itu last minute kulis pun pengkar mal kata, tinggal ni bupai baru unbuk kecingkeli, tau manta abang ikut ban penek ke kanam, gini ban penklanya ke kanam, gini ban segi kertong, tendai ngilasap ban pentut tengah ke last minute, tihai ingin orang bangi penklanya ke kanam, nani ikut penek ke kanam, tau kata rumah kalau itu berkelet kiki bro, namar kebaki orang dah ketian nawi, mau forgiveness is the willingness for any to initiate, mau gini ban mau, gini ban kelet, nyok ban sim garanti ban sedang ngakloi ban kata isa officially bunyi kenduk mau mana dari tang sisi ni mengai ba pendap ba Thomas ba Wankar ba mai pasal tienri hani hatai ngia phone ba pendap mengai ba pendap tienri ngasungu ba kani kemarin daya bu singi hai iru ka kapor ka kem bu singi ngar kapor ka kem kadang bang por CTO RTO si benar ti halor tang nong re masih meni kadenti bahkan dai ru bakut hani kasini lembah press media barangnya scam ru in one lang siya ni ka kanyo tarik ngene karena basit basai na ngene ban peteng ngin peteng na dia penkut ru ngin penkut amu nak kalian jengin penkut dengan tip nak kalian jengin pa Mulu isi kan jengin karen kumpa kalau ti
udon gue na pedeng mo parlo udah hot jong kau kali ya coba pandap Kesian. hoi manong kesian tidak kejiwan je ushmat ya keren ya kentu ya kali beli mesuk no namar ngidon jikaman pala dikhnam ti ngau beli mesuk dari keluar ba pandap ti ba pandap ru kumta miri omar keluar ba delbot ti deh lo tanori ibu i kum kesian dari jetip lang pro arlia ti poi syata kajinya keren but kabakong sandu kalau tak kata yung poi syatong maladang ya poi syong sipo ar posin ning poi syatong kamna jibut na ya syong ta sisin ning poi na syatong ru kata kala long ka borom na ka pantai chung lang pro yang lo tak norin kaba ngar ma sai ne adu manta bagini ki parlok ru sai ne adu manta mangi joy keren po khana me ka quantity by quality ngi ong ka quantity compare mangi ko apa ne ban ni ko ba khana jing kan ko ba compare na plen ki wei pa mar ka daw ngi i ba mata ka don ka quality ki bodon ba na ki ba ya kat ki ba ya ne wala dangam sim layo ba ne ya kiru lagi sutu ba bangi lang ngi ne i ta ja ben rio tien rai alo ta ka jikli japi ga di ba dei ya de ta ka daw ka ba ngi sutu la ngi po cha jing su jemut ngin hab ban ya tie up banora ka strong regional force kabang ngilaya ya ru keje karen tambah empat long official ngilaya kata tila da ka poi sata ka thong da ka poi sata ka thong ni ti nganu banong bakan dei ka alternative mo ka long ko wi ka ban ai option ya ki ba mar paling ni ki por ki ba ki kulmar ki jumut Yang skam hi baka khanam lagi poi chalenti jing so kumang la don ru jing perkhat berkat tu ban ni ki wei part ki regional party bat ngi kum ki party tradi ngilai keren bangin sedang no da ka bakum no ngon ra ka strong regional force em ko bakalong mo tengah mau ipi kata kala don kelas sedang la ya je keren tambah namu bro makram da basai lain no UDP mo ngilai keren la islam mana keren ki wei part ki regional party ti bakani ru kan wan ban urlong la da ka poi ru ka khanam syaka jeso bahkan day kawai kaban ai ya ka alternatif ya ki pa Bila mesti itu ini let's say ya kalau mana PDF lani SSPDP lani party. I mean long lagi regional party. Dari ko masih ono ngasidon ban tangan ni ngilai sedang je keren tindri ngatrekan bahan kali yang kita ki ba initiate kan ni mo kin keren kin ban pa tigani ngada day ta jing sedang tigani jing sedang ru kala long successfully tingi isu kerman ni jing long jong khanam mata mangi kerman marka poi sathong ni kana itan at sisu non ban orlong marka por ka dawa kum tahi nginom la su baniya na ka jong mani i widang habakut ngaung bodi ki regional party hi ba ai bor national party ti marka dawa dan yene hi te regional party ki bodi ki pure regional mindset na ko banta ka jim toy national outset mo kam na compromise pat ya ka hok ka jongi kum ki regional mo temut kan poi sathong pa kan dei ka we ka option hani ka ajar